ladang ipaiden hu arjar kat khandai dei ke NGT ka fine 1 crores ya ka state government namar ba kam shem kano kono initiative dei jong ini wa 50 lakhs ya ka wa amkhra 50 lakhs ya ka serpi anden hang tu ka return no e ka pisa ko ong sedang ban pen khoj ya ka wa amkhra wa serpi to kila sedang belum malain tu kaja no boy hu arjar arpo ki sanction am katuka 19 lakhs bakadon katuka foot first sangtei ki pen khoj itu ikar jarnar tolalot boy district council 13 finance commission ngakan mau 50 lakhs kiyo ang tu ban pen khoj bata ka baburam ngan ong AFP ya umau do tho dak kerteng la penlut daki phola ja buram om nang kata ko arjar khan riu la penlut biang 1.25 crores ban pen khoj ya ka wa amkhra pat pik ngatrai menta pidang kadon ru sakawik RTI ka bana menta kita ki STP ETP kumta tertera po wa amkhra kata 52 crores mo kadang dei kerisen data kamangi yo reng baka RTI but 29 crores la sanction om yu i kamte but samanta kan kata ka river front development project PUE kabadang ya thang ne po wa amkhra sekitar itu ithau ya to gajing tre ngang la le thato sai jala de one witness ngam ithu ai itu but ka bas ngusi le ngan ithu ya pi ya ki ngam dak ba burom mo ngam keren in percaya no Henry menta la dayanga pindra syakol kata ban pha pan khoje tu kawa ngadon idea ayu are kagan pati menta kabadi ka implement o ka implement ya ka project hang tai nga keling ong hausu ya tu kaya nga karno tli ki sos pio ki ba contribute sa kawa amkhra ki ong rew tli ngi ka grentek ngi persang ban identify ki sos ngi yo kumba more than 20 kita ki sos ki ba contribute te piso tu ang ta kalong ba kat ba kisnam kitang yat kawa amkhra ka kala ka jaka snap pisa jong na ro jong no